Te to mynta sa shisien pat paralok, kat kito kiba lah ban ïohi ïa kane ka channel ka jong nga. Mynta nga don hangne nga kwah ban wanrah ïa phi ïa kawei ka khubor kaba nga dang shu ïohi dang ha kine ki sngi, kata ka long ka jingïaher sdang ban ïakhluit ban ïalap election MP ba ngin jied noh ïa u kyrtong uba ngin sa phah ïano uban leit ban ïasaid satia shapoh Delhi. Te nga ïohi ïa kane kawei ka khubor, kane ka jingkren jong uwei u MLA jong ka Umsning, uta u dei Doctor Bom. Katba u dang ïalap ïa ka jingïalap ka jong u hangtei ha Ïew Mawhati, ma u u ïalap ban kyrshan ïa ka NPP. Ki paidbah nongshong shnong bad ki paidbah kiba sngap kiba don hangto hapoh meeting ki dang pyrta pyrshah ha u Prah, ha u Prah. Te kane ka pynpaw pyrshah ba ki paidbah hi kim sngewtynnat shuh ïa kane ka party NPP. Kim mon shuh ban kyrshan ïa ka. Namar ba ka dei hi ba kin ym kyrshan. Nga sngew kum ban ong ha kane ka por ïa kawei ka jingkren jong u MLA jong ka Mawhati, u Bah Charles Marngar. U ong hangto, lada phin kynmaw wat lada phi ïohi ïa ka jingkren jong u, u ong ba ngin ai ka jingthap kti kaba jam na ka bynta jong u candidate jong ka NPP, ïa u Doctor D L Nonglait. Hana ba ngi la ïoh ïa u briew uba don burom, uba don akor. Ngin thap kti, nga dei ha kane ka por ngan ong ïa ki paidbah kat kiba lah ban ïohsngew, ban ïohi kane ka video ka jong nga, thap kti na ka bynta ka jingbym thap kti ki paidbah ha katu ka por kaba u Charles u dang ai jingkren. Thap kti ïa kaba ki paidbah ki la sngewthuh bad ki la ngiah ïa kane ka sorkar kaba nang tang ban pynbieit briew. U duk u suk, u rangli u juki, uba don sha kyndong sha kynsot u la tip lut ïa ka buit shianti jong kane ka sorkar. Kumba ngi ïohi katba u Doctor Bom u dang pyrshang ban ïathuh ban pynshai sha ki paidbah, u ong hana ba kane ka sorkar phim kwah shuh ban sngap ïa kaei kaba ngin sa ïathuh ïa phi ïa ka jingshisha. U ong katba ki dang pyrta, u ong pynban, lada kumne phi ïa pyrta, ïa ong pynban shisha u Prah, kaba mut ba phim kwah shuh ban sngap bad phim ïohi ïa kaei kaba ka sorkar ka leh bha ïa ngi. Phi ïohi beit ïa ka jingduna. Nga hangne ngan ong kumba u Doctor Bom hi u la ong da lade, u ong peit ïa ka sorkar, peit ïa u Deputy Minister bad u Chief Minister ki rung ha Ïewduh ban leit bam jadoh, ban leit jngoh leit khih ïa ka Ïewduh. Hana ban wanrah ïa ki project kiba pher ba pher, wanrah ïa ki skim pynroi kiba pher ba pher kumba u la batai da u MLA jong ka Umsning. Ong ban pynbha ïa ka ïew, ban pynbha briew, ban ai rong ai rup, oh shrong ïa kane ka Ïewduh. Ka jingmyntoi ka dei ïa ngi. Nga dang hangne nga don ban ong ba kane ka sorkar ka don ka pisa ka tyngka, ka don ïa ka skim tang ban thied ïa ki MLA bad ïa u MP bad ïa ki MDC. Kam don pisa ban thied, ban pynroi, ban pynphuh pynphieng ïa ki nongshong shnong jong ka jylla Meghalaya. Ngi shu ïohi beit tang ba ka nang ban thied wat ïa une u MP uba ka mut ban pynïeng mynta, u Doctor D L Lyngdoh, ka shu thied da ka dor, ïa u MLA jong ka Mawhati ka thied da ka dor, ïa u MLA Umsning ka thied da ka dor, ïa u MLA jong ka Nongstoiñ ruh ka thied da ka dor. Te dei namar kata ka daw nga ong hangne ko paidbah, bishar bha ma phi. Hato ka nang tang ban thied MLA, MDC ne ka nang tang ban thied MP ne? Ka don, ka nang ne ban khroh ïa ngi ki paidbah, ban ai jingmyntoi, ban ïarap ïa ngi ki paidbah? Kane ka sorkar ka nang tang ban pynbieit, ka nang tang ban pynïashrut, ban pynïashoh ïadat, ban pynïap briew kane ka sorkar. Ha ka jingïalam jong kane ka sorkar ngi ïohi ka jingïap, ka jingïasiat jri, ka jingïasiat suloi, ka tang ka jingkajia beit kane ka sorkar ha ka jingïalam jong ka. Ka dei namar kata ka daw ba kine ki paidbah kiba don ha Mawhati hynnin ka sngi, kaba long ka sngi ïew jong ka Mawhati, Katba u Doctor Bom ha ka jingshisha ki la dei ban burom nalor ba u long u doctor uba sumar ïa ngi ki briew kiba pang kiba shitom, u nongpynkhiah. Bad ha kajuh ka por u long ruh kum u MLA, tangba balei, kaei ka daw kaba kim support ïa une u doctor? Namar ba u long u masi ryngkang kper kumba nga la ong. To tip bha, nga tip bha namar ba nga ri masi sha rta ka jingim. Nga ri jingri sha rta ka jingim, lada kine ki masi ki jong ngi ngim nang ban sumar, ngi pyllait lyngkar ïa ki, ki ryngkang kper na kawei ka kper sha kawei pat, kin pynmynsaw ïa ki. To tip bha ba kum kine ki jait briew ruh kiba ong ka ktien ïa kiba phet seng na kawei ka seng sha kawei ka seng, ki long thik kum ki masi ryngkang kper. Kynmaw ïoh ba phin sa shah pynmynsaw hano re hano. Tang kumta hi na ka liang ka jong nga, nga ïeh ïa kine kiei kiei baroh ha ka jingstad ka jong phi paidbah. Nga sngew ban ong ha kane ka por, ai ka jingthap kti kaba jam ïa ka jingstad jong u paidbah nongshong shnong jong ka ri Meghalaya hi baroh kawei. Khublei shibun.